kijing tip bagi khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe na manta kijing mena benon kam nak liang jong seng voice of people party nak penta la shai kasni ka art pe kon dai trik jong na nai tung jom tas nem art jat art pulai nak liang jong seng voice of people party ka khot ka wer ya baro kinong jong snong jong ka snong nong ba constituency chak jing elang pai ba jong ka party VPP hakaba kinong elam jeng ke parti rengkadu presiden rang ba aden milar besai moj kinwan ban pensyaya kimat bat kinong rim jeng ke parti VPP ban pen impat ban papat ban kelador ya kejelam katarik kan long lai syai gesni ka ar hundai trik chok na julai ar jar ar pulai bat kajaka kan long hanong ba mukoi sim biar hakapor khatwe bijem step bat kumta nak leng jong seng VPP ka khot ka wer ya barok ki porlok porjor ki long kemi ki long kpa bat kumjuk ru kinong chong snong jong ka nong ba pinwan la cha gasngi hak ban snap ya ka jeng cha jong ka seng VPP ha upra ngin sang mai ha upra bin tim kari ha upra